Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Office jong Block Development Officer ka Ling CNRD Block habo ka jinglam uba Eric Kevin Dekhar BDO lembar UMLA jong ka jirang constituency uba sostana sotun mentakasngi kilalum lalang ikinong yalam shnong jong kishnong kibahap ka Thaiñ Byrnihat banyakran halor ka solid waste management project kaban sa pentri kam no shen Haganiski nakaliang jong uba Eric Kevin Dekhar ubrayo ban batay bnya bad ajing pensyairu shikinong yalam shnong halor kibenta kumunu ban pentri kam me ka project ka banong ka jingmintoy ki pat ba nong shong shnong jong ka Thaiñ Byrnihat ka brayo ru ik ta ka nam kum ka jaka ka badan ne kale air ka bajabo tam ha ka berthei kumban pentip hangni ka solid waste management project jong ka Thaiñ Byrnihat lamang tingka hadu iway point south hundred klor tingka Lyngba ka national clean air program NCAP jong ka sarkar kme Bat kani ka scheme kanlong nakabenta ki arpo tadi kishnong ki badan Thaiñ Byrnihat. Habakran shikila patay kubor uba sostana sotun ula ay ka Jingkhuid kerpang sya deputy commissioner ka ribhay lamba di BDO ka Ling CNRD block badru ka Green Tech Foundation ki bla shimkya ban pun ulong ikani ka project ka banong ka jingmentoy ki pat ba ka Thaiñ. Ulong ru ba ka jingyo anam jong ka Thaiñ Byrnihat nakabede ba ka jingjaklia jong ka leer kala penlong yu kumunong mikmat bar ki pat ba baro Bakim sngo tanat badap da kajing sngo kya hendai ulapan paupat ya kajing kermen Lyngba ka ni project le se kan yarap shibun ban pendunai kajing jabo bar Wanrah ya ka Jingkhuid ka subah hapo kishnong kitau kumunong mikmat ka Thaiñ uba sostana sotun ulaburu kajing kentu shiginong yalam shnong bar ki pat ba ka Thaiñ Byrnihat hi baro ka wei bakin da ni kajing ket kli lang bade shim kya ban ai kajing tri lang ka bapura kenang bagani kajing pentri kam ya ka ni project kanong ka bajab Idang aptang ya ka sanction berpoy haka office jong video jong ka Ling but the equipment installation community dengan try kanong kono kejing ya kanong kalong lieng ba kinesim mentalang haka ba kin ai lang yang try lang taka jingken tung kan pam ka jong ki rang wasnong pan pau ya kejing kublai ya i ba Eric badai block development officer jang ko Ling block nang tang apen pau ru kejing kublai ya ki staff baro bad ya ka Green Tech Foundation nang tang pau ru kejing kublai ya i paim jang garaj marwet nang ta kumju ya ki arpo teli kisnong kirang ba snong ki sketri snong ki balayawan lang haken ka step naga banta banyo bani kren hakabidei bat kaneka plan nang ta ki senglong kume ki SSD ki seng samla ki bedon lang hagane ko por ngapen pau ki Jingkhuid blai ki bada ngilayo banya kren banya perkat sani ba khamtam hagbide bat ka Jingkhuid ke suba kumba filatip ka Byrnihat area hadu mentahi kadang don be haka rang ka ba ngim sauhun ngim sautanat namar ba ngiyo ya ka nam jong ka jingjaklia ka ba jaklia tam but ngaso ban airu ya ka jingero pat hagene ka por Lyngba ka Sdang ka beningkong haga jing trailang ringkat bat video nang ta deputy commissioner haka ba ilayo ban Wanrah ya ka way ka project na ka banta banbu ya ka solid waste management plan hani hapo Byrnihat ka ban kobar ya kini ki arpho tali kisnong but yakini ka plan labu na kamta ban Wanrah yakini ki jaklia baro bakin segregate yakini ki plastic ki jingjak gi manjaklia nang ta banyo ban Wanrah hakini ka plan na kamta kumno ban la ban penduna yaka hakabidai bat ka jingjaklia jong kamariang kabidai hakini ka area ka jongi tengilayo ban ya ajingmut layo ban ya kren bat na kaliang i video layo ban pinshai kamha shiki rangba snong baro hagbedei bat kaneka solid waste management program plan hakaba kalong kabadon kam na kabenta ki nongshong snong hi baro ba ngindon ya kata ka jinggit kli lane kata ka community participation na kabenta kaneka project kaba na kaliang ka office jong video ha kajing trailang bu MLA nang ta deputy commissioner ngilayo ka project na habat hakabidei pat ka implementation hakabidei bat ka project ngidon kam
balai lakot ikirang ba snong ki sketri snong gidon kam ke jinge trelang ringkat bat ki knang ba nakaliang kirang ba snong ki sketri snong kinyo ban ai ka jingpen sai se ki pa nong song snong na kamenta ka community participation ka ba nginla ban penduna ha bide bat ka jingjaklia jong ka mariang ha bide ha kini area ki bahap hapo jong ka Byrnihat na kadai 1.46 crore but ya kene ngi don bok ilayo na ka national clean air program te na ka ngasoban ay ka zero deputy commissioner sa sisin nang tay video namarba kini ki project kimdai ki basu la banong banwan man upanai lene man kapor tingi soban ay ke jingiro ke jingkhublai ki na ka menta ke jing simkhia ke jongki Wanrah ke ka project namarba kalong ke badon kam na ka menta ki panong song snong kalong ke badon kam nam ta ki pajba ki jongi na ka menta bikin yo ban pendunai ke ka jing jaklia bangila ban yo ke Jingkhuid kini kalong ka jing Sdang nakaliang ki nong song snong boro kadi ke jing Sdang but ya kani ke jing Sdang laban ong ba hoj ba ngimla ba ong ba tangha sibana arbana la ban yi ino e kata ke Jingkhuid henai ka jing simenta kalong ke kabala ba ngin wara e kata penduna e kata ka jing jaklia hak bedai bat ka mariang kebedan hanepo ke area ke jongi Byrnihat